ka sngi Saitjaiñ, 28 tarik u bnai ba lai, 2026. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 11, dkhot 45 haduh 57. Ha kata ka por, bun na ki Jiw kiba la leit bad ka Maria, ka para u Lasarus, bad kiba la ïohi ïa kaba u Jisu u la leh, ki la ngeit ha u. Hynrei la don na ki kiba la leit sha ki Pharisi, bad kiba la ïathuh ha ki ïa kata kaba u Jisu u la leh. Kumta ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi ki la ïalum ïa ka dorbar, bad ki la ong, "Aïu ngin leh? Namar une u briew u pyni bun ki dak ki shin. Lada ngi shah ba un leh mon ha kane ka rukom, baroh kin ïa ngeit ha u. Bad ki Roman kin wan bad kin pynjot ïa ka jaka bakhuid jong ngi bad ïa ka jaitbynriew jong ngi." Hynrei uwei na ki, u Kaiaphas, uba la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ong ha ki, "Phim ïa tip ei ei ruh em? Phim sngewthuh ba ka myntoi ïa phi ba uwei u briew un ïap na ka bynta u paidbah, bad ba ka jaitbynriew baroh kawei kan ym jot?" Um shym la ong ïa kane na lade hi, hynrei ba u long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ïathuh lypa ba u Jisu u dei ban ïap na ka bynta ka jaitbynriew, bad ym tang na ka bynta ka jaitbynriew, hynrei ban lum lang shi kynhun ïa ki khun U Blei kiba la saphriang kylleng. Kumta, naduh kata ka sngi, khit shi khit ki la ïasylla ban pynïap noh ïa u. Namar kata, u Jisu um shym la leit shuh ha ba paw hapdeng jong ki Jiw, hynrei u la leit sha kawei ka nongkyndong hajan ka ri kynjah, sha ka shnong ba kyrteng Ephraim. Bad u la sah hangta bad ki synran jong u. Ka Paskha jong ki Jiw ka la jan, bad bun ki briew na nongkyndong ki la ïaleit sha Jerusalem hashwa ka Paskha ban pynkhuid ïa lade. Ki la ïawad ïa u Jisu bad ki la kren para ma ki katba ki dang ïalum ha ka templ, "Phi pyrkhat kumno ba un ym wan sha ka jingkhawai Paskha?" Ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi ki la pynmih hukum ba lada don mano mano ba tip hangno u don, un ai jingtip ïa ki, khnang ba kin dup lah ban kem ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingpang jingshitom jong ngi baroh.